Kajing bam sedang syuk ban pentrai bat pendai eki pai hakal leng ki benta jong kanong ba Shillong kalapan artien ba ko ka banwan leng ba ka Greater Shillong Water Supply Scheme Phase 3 kan poino si pai ba na lor bladep tam lupa bun snem nakapor balabu. Na halor kani nakaliang omelie ka mau plang konsensi ubaya ladi ude Chief Engineer barim ka PHC uba SK Sun ulong ba nakaliang ki kontraktor ba pentrai ya ki kam kilawan banithu ba de sarkar hi hakabat pensenge swa ban penpoi bat pendai ki pai hagisnong jengki bat tat hadu menta mene ka kam kala Sahkut sa kumju. Na kaliang omelie ula ajing mutru baladak sarkar jela lani ka Tnad PHC ka kwa shisha ban pendep no ya ka Phase 3 kadi ban ai ke jingkular ke basai haki kontraktor bahkan kentiu no ya ka dotre ne ke SOR kabanya hap katkum kapor bamenta katkum ke jing ong jung ula dak sarkar ka not ban tuklar ya ki kontraktor ban pentrai kam no dak dor thamai la kumnu tang haulu ber jong usnam ban wan klamar taktien lala ban pendep no. Ministry of Urban Development under JNURRM in 2008 Hausnem Arajar Pra hakador ke ba cispa kendai pulai point sau nyo kulur cispa kendai pulai point sau nyo kulur ti kani ka project ka jingtmu kalong kumbala design ban pinduna ya kani ka unaccounted for water UFW lani ka losses kabadan po kani ka existing system phase 1 and 2 kabatang po gravity mean kanong 4% but distribution network kanong 9% the combine broadly kay lang ka unaccounted for water lani ka jingja ko lamba kini ki pipe ki balik lamba gravity mean feeder mean distribution network boro kanong si san 1,000%. Teka jing temu jong kani ka scheme kolong ban generate additional million liter per day na muflang ban pen kuat kambha ko na muflang na kabachna shu ya kani ka additional clarifier nama hakapor ba design kani ka scheme menchua ka kampat da jabo kum na ka jabo mta dia ka to gipor ka turbidity ka datang hapo kumta sispa sanpo lai spa sanpo do NTU tenri menta kala poi hadu kat san spa akapolyur kala lo kum ka kti te ban pen khoi ka turbidity ka papoi hadu kum kat san spa NTU kala long bejenjar pelat lembah kini ka we clarifier te lembah kini ka Phase 3 lachna sa ka we clarifier ban ya bentano ya kini ka life pusau MLD plus pra MLD banwan pemat kan long ci kemba arpo divided by 2 kanong arpo MLD ka way clarifier hakajaka liposal point jurusan ti kaba arpat kalong ban bujlino ikini ki pipe ki bawan na muklang sa Shillong but kini ki pipe ki basam po Shillong da ka bangile kumta kani ka jing ja ko lamba kini ki pipe ki ba lapay ne ki ba lalik te kan herno naka 100% satang katsan persen da ka ba herno naka 100% katsan persen kamut ko kaba judan bro shikata kan kiuno by 40% te ka jing tmu jom ni ko contract kalong artli ki package ka package 1 ka ba kentup ikikamang te muplang nado ke intake well nang tag intermediate pumping station ka additional treatment plan ka bakantup ka additional clarifier bujli yak ni ki gravity main nang tenamuflang but feeder main ki bapai hadu ani po Shillong but ka package 2 pat ka kantup ya kini ki distribution network ka ba don boro saudong ni ka source Shillong bloody bike ka artli gisun ya kini ka package 2 lalia de ki local contractor but ya ka package 1 pat lalia da ka Tantia Construction Private Limited ti ya kini ka package 2 la I tender but la finalize ha u December arajar katwe ti hakatu ko por u minister jong ka PWD ba HDR lindo kala don ke jinga penbaik nang but minister jong ka PHC ba Shiteng pali lakin siya ya ka PHC bandi kini ki pipe saudong kini ka
Sorshulong kabadai sibenta nang ni ka phase 3 project kenang ba la ban pendep no kloy ni ka project bat keladon ka agreement ru bat hadien balayo ya kata ka jing sutur jemut nang prudi ba piachi te lasdang ba pentre ni ka kam te nrei hadien balawan da kawi government bat how u arjar khatlai te minister badai jong ka prudi ba tumai te keladon no da kawi ki penbe bat kim sha shu ya ka piachi ban peteng ya ka kam ba ki le bro shikata bat ki weng no ya ka permission bala ai ya ka piachi ban la ban tri saudong ban li unu pai saudong jong kani sorshlo te dei nakta ka daw ka piachi kam shim la shu ban peteng ya ka jing ban li kini ki pai saudong sorshlo na do usnam arjar khat lai ter khat saw khat san khat riu khat inyo how khat pra undang lalong MLA ngalara ikini po assembly dan lara po assembly kabadi ka budget session jong usnem arjar khat prahi but minister badi pek ya ka PWD ibadi menta deputy chief minister iba preston tisong ilalong bolak loy ba ilayang iong ba nganung pentut ya ka PHC ban peteng ya ka jutre nak menta banli kini kipai Henry hadien katapat kaladon kacing yakren but that hadu bangin dala syong da ka committee on environment namar kini kacing jak ko hapo kini ki system network kadi part of climate change adaptation program climate change adaptation program makapon menta kimsha ba kajing jak ko kan palat ya khatsan persen kadai bandom hapo khatsan persen tingilara ikani po assembly committee but engineer bade jong ka chief engineer jong piliru lakulat ba nilasya ya ka PhD ban sedang biang no ya kani ka kam te hadin kata ngila pan na ka PhD ka action taken report balay bomla man sedang kajubab na PhD ko long ba ki contractor ki bala ay ka work order ko contract mande kini ka kam kimtre ban sedang ha kaju karit namar ya kani karit la finalize da ka schedule of karit kabari ng snem arajar kendai te kadai ka bishishahi kata namar hadien pra kendai snem ban sedang biang ya ka kam da kaju karit te kalong ka ba umlahi ban budur ya ki kontraktor bikin na ban peteng ka kam tengiru ngi ong ka department ba kumbasya ka rule badi bania pihak badi bania tenri ke department ka wat daw ko ong ba ki kontraktor ki ong badi men revise dot ya ka project broadway tengi ngi ong bai lalu pis ba pilia ban revise ka contract kadai ba as per prevailing procedures and rule tiki kontraktor mendaki kwa betang ka bai city ban ai ka commitment baka department kan revise ya ka contract jong ki as per the rules kemong ikum nom nuro kyong as per the rules sya yangi ai ka commitment ba ya ka contract jong hi ban revise as per the rule ngin peteng biang ka kam tenrei ka basusi ka nong mahadu mentaro ke department kampat la ba ai ka ti menen ngai i ka tu ka komen na po ka jong minister hoi ngaru nga snow ba kadani ka jing shisha khanyat namara ba pilia ya kununu ka kam kibon ki challenges to kum ka bai ong ka CAA movement ka COVID-19 hoi kadon ong ya kata ba kamdan ka penwit ten rei ni kerpat pa ka department ikini ki arrangement kum biang lupa ki kot ki slide kontraktor bi senang mo ikam ya kata tam berjing ya banne kidai ban let no kata namar ka project i ka phase 3 da omla ban bujili ki pai saudong gani ka sorchunong kam dan mini kajing tubu jong ni project kalong ban reduce ya ka jingja ko lomba kini network sebadan menta da omla ban le kata man penunai ka jingja ko lomba kini network sebadan menta da ka bujili ki pai te ka jing tubu jong ni ka project hi kala long le no te ha ka jo ko por uni pipeline bawan nang tin po mau flang
hadu ni pot rumia saumer ladet tes pro tingi ong iki badai ban commission no udon sawi pipeline bawan nang tay na pot rumia balik pat chalau jen rio ban sam ya ko umi kanong thamai yu turu ladet tes ni ong iki bekidai ban commission no tau don sawi pipe bawan nang tay ban lech pot mulai put muri mulai nong kwan mulai renget katok mulai nong kwan ladet utu pipe bawan mulai nong kwan ulapai hadu ni po kania ka rilbong bawan nang tina po saumer ulapai rilbong tang ban shu connect lembag surok te hakani bingin long committee po assembly ki ong bingin pat yo permission no po ka cantonment board man project surok henry CEO jong cantonment board badi kasi tu jak kendia ipasiawi ngai ong lada pai ka permission ban connect itu tengi kerpan ke department ru itu ban connect no dah ka balik kumta kamut ya kamu lai tom feed artillery ki direction away from the west away pat lamba ka mauro uni pipeline balik mentau pai ha mauro feed kamu lai tila dangila ban feed senang ni pat pipeline ban ai ka anong kwar bat ya kani ka mulai ayo rem tekini bro la feed nang ta kamut maulai tom be feeded into direction takkan yarap sibon teka kani ka nong thamai ka pokse yo nalau jadri ro ning lala ban commission ya katay umri tang makirap ya kanong thamai lau jadri namar unil pipeline yo bayat menta uay lang ya kanong thamai pokse like mukra dining lala ban commission no uni balech lau jadri kamot kalak mukra na po lang ti ka jingong jong i minister manen bakidon ki challenges naru may ha kadon ki challenges tang ba halor kini ki challenges pat ngimdei pat king bangin rambien ngeladi ban penbiang lupa ki khat kisla ban penkre lupa kham tam ka ki jing tumu jong ni project kolong ban bujuli kin ki pat po shulong bat gidei ban lak ban bujuli no ni pat po so shulong klan bingin lak ban penuna ya kani ki jing ja ko lani ni khat tien phading on accounted for water te kung makalong ta kini ki kontraktor kasi umdei baki maki kadai ka department ka ba ong yaki ban sange ya kani ka package tu distribution network bali baka PWD ka revoke ya ka permission to da ka bali kumta hachika bikin pindep no how khat lai khat sao khat san henry kimla pindep te kadon katay mo pa rin ladaki ong makana menta ban ne du kindep hadu menai mat acham senam leki ay menta chubu no te kala don lupa ka time abaron when there is time abaron there is cost abaron makamdi ka fault jong contractor kadi ka fault jong ka government ka PWD ru the government ka PHD ru the government ada ka PWD ka ribok no ya ka permission bandi gitu ki pai kadai ka fault jong ka government ti la de ka fault jong government ka government happy ban ai ka cost escalation ya kini ki contractor ki balasha no ka kam naka muta ki tu ki period ka baki khimla menteri naka daw ba kam dei ka jong ki ba naka daw ka badai ki jong ki ha